Khuid, to ngin duwai na ka bynta Amabilis Marngar bad kumjuh ruh na ka bynta Leonard Marngar, na ka bynta ka jingpynkhreh jong u kurim. 340. 340. Wan para ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Te mane ba u long Blei. Haleluia. Rah sha U Trai la jingainguh. Haleluia. La ki sang to ïa kynhun. Haleluia. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Jisu na ka bynta kane ka step. Ngin nang aiti ki jingthmu jong ngi baroh ba ka bor Jisu nang paw, wan paw halor jong ngi iwei pa iwei, ba un nang pyllait lut ïa ngi na ka jingthei jingkhum, na ka jingpang jingshitom. Bad ngin nang duwai ruh na ka bynta ki khynnah skul baroh kiba don hapdeng ki exam. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, to ngin nang sangeh shipor ban khuslai ha la ka dohnud ka mynsiem halor ki pop baroh kiba ngi leh. Ka pop ka khanglad ïa ngi ban ïajan bad U Jisu. Ka pop ka matlah ïa ngi ban ïamad ïa ka jingïeit jong u. Ngin ïaleh ïa ka thma pyrshah ïa ka pop, khnang ba ngin dup roi ha ka jingkhuid, bad ngin sa long kum U Jisu ha kiei kiei baroh. Na ka bynta ki por baroh ngi la ngop ha ka pop bad ngi la im ha ka pop, ngin nang sngewsih, ngin nang rai kut ban ïehnoh ïa ka jingim jong ka pop. Trai Jisu, map ïa ngi, saitkut ïa ngi na kine ki pop baroh. Nga phla ha U Blei Badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei sati, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei Badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta ki jingthmu shimet shimet jong ngi. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh kiba pang kiba shitom, kiba thiah ha ki hospital, bad kiba ïakynduh bun ki jingeh ha ka jingim jong ki. Khamtam eh baroh ma phi ba shim bynta ha kane ka Mass bakhuid, ba ka jingthmu kaba phi buh baroh ka long kaba seisoh. Duwai na ka bynta ki khynnah skul ba don hapdeng ki exam. Duwai ruh na ka bynta ka retreat kaba nga ïalap naduh mynta ka sngi ha Guwahati, na ka bynta ki novices jong ka MSMHC, ba ka bor Jisu kan nang treikam halor jong ki baroh. To pynkhih ïa ka mon jong ki ri jong me, ngi kyrpad ko Trai, ba da kaba wad kham shitrhem ïa u soh jong ka kam Blei jong me, kin shem kham kyrhai ïa ki soh ba pynkhiah jong ka jingisynei jong me. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab Jingpynpaw. Nga u Ïoannis nga la ïoh peit ba la khmih u lyoh uba lieh. Bad haduh halor uta u lyoh la shong uwei uba ïasyriem ïa u khun u briew, uba don ka khlieh jong u ïa ka pansngiat ksiar, bad ïa ka rashi ba nep ha ka kti jong u. Bad sa uwei pat u angel u la mih na ka templ, bad u la pyrta da kaba sur bajam sha uta uba shong halor u lyoh, To sei ïa ka rashi, bad to ot, naba ka por ban ot ka la poi. Namar ka jingot jong ka khyndew ka la ih bha. Kumta, uta ba shong halor u lyoh u la talaiñ ïa la ka rashi halor ka khyndew, ba la ot ïa ka, ka jingot ka khyndew. Te sa uwei pat u angel u la wan mih na ka templ ha bneng, ma u ruh u la don la ka rashi ba nep. Nangta sa uwei pat u angel u la wan mih na ka duwan. U angel u don ïa ka bor halor ka ding, bad u la pyrta da kaba sur bajam ïa uta ba don ïa ka rashi ba nep, To sei ïa ka rashi jong phi, bad to lum ïa ka tyrju jong ka ding waiñ jong ka khyndew. Namar ki rujup soh waiñ jong ka ki la ih. Kumta uta u angel u la talaiñ ïa ka rashi halor ka khyndew, bad la lum ïa ka soh waiñ jong ka khyndew, bad la bret ïa ki halor ka kor khem soh waiñ bakhraw jong ka jingbitar U Blei. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Salm 96, nombar 784. 784. Antiphon ba nyngkong, dkhot 9 haduh 13. Wanlam sha U Trai phi bynriew, wanlam sha U Trai ïa ka nam bad burom. Wanlam sha U Trai ki jingkñia ha ïing U Trai, wan tyrwa la ka nguh la ka dem. To kiew khyndew pyrta U Trai u dei u syiem. Mariang u la pynskhem, un rai ka hok u khun bynriew. Wanlam sha U Trai phi bynriew, wanlam sha U Trai ïa ka nam bad burom. Wanlam sha U Trai ki jingkñia ha ïing U Trai, wan tyrwa la ka nguh la ka dem. To kmen ko bneng, phi ruh khyndew bad ko duriaw. Rwai kmen phi ruh dienghlaw, risa phi soh lam sha U Trai, phi bynriew wan lam sha U Trai, ïa ka nam ban burom. Wan lam sha U Trai, ki jingkñia ha ïing U Trai, wan tyrwa la ka nguh la ka dem. Haleluia, haleluia, haleluia. To sngewsngaiñ bad to sngewkmen, namar ka jingpynim jong phi ka la jan. Haleluia, haleluia, haleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas. Ka burom ha me ko Trai. Haba katto katne ngut ki la kren shaphang ka temple, kumno ba la pynitynnad ïa ka da ki maw ba kynsai bad ki jingai sngewbha, U Jisu u la ong: Ïa kine kiei kiei kiba phi ïohi, ki sngi kin sa poi, haba yn ym pynsah hangne uwei u maw halor uwei pat, ïa uba yn ym pyntawa. Te ki la kylli ïa u, Ko Nonghikai, lano kane kan urlong? Bad kan don ka dak ka shin aïu haba kane kan sdang ban jia? Te u la ong, To sumar ba phin ym shah ïalam bakla. Naba bun ki briew kin wan ha ka kyrteng jong nga da kaba ong, Nga dei uta. Bad ka ïa ka la poi. Hei, wat bud ïa ki. Bad haba phi ïohsngew shaphang ki thma bad ki jingkiwin, wat sheptieng, naba kum kine kiei kiei ki dei ban jia shuwa, hynrei ka jingkut kan ym jia shisyndon. Nangta u la ong ha ki, Kawei ka jaitbynriew kan ïaleh pyrshah ïa kawei pat ka jaitbynriew, bad kawei ka hima kan ïaleh pyrshah ïa kawei pat ka hima. Yn don ki jumai kiba shyrkhei, bad ha kylleng sawdong kin don ki nemsyniew bad ki klam, bad kin don ki jingïatriem bad ki dak bakhraw na bneng. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para, baroh ar tylli ki jingpule mynta ka sngi, kaba na ka kitab Jingpynpaw bad na ka Gospel jong u Lukas, ngi ïohsngew U Jisu u kren shaphang ka jingkut. Bad u Ïoannis Bakhuid u la ïohi ïa ka jingkut jong ka pyrthei, bad ki angel ki wan ban ot ïa ka jingot. Kane ka pynkynmaw ïa ngi shaphang ka jingkut jong ka jingim jong ngi. Kane ka pynkynmaw ïa ngi shaphang ka rukom ba ngi dei ban im ha ka jingim jong ngi, shaphang ka rukom ba ngi dei ban pynkhreh na ka bynta ka jingkut jong ka jingim jong ngi. Ngin ïohsngew bun kiei kiei baroh, ngin ïohi bun kiei kiei baroh, hynrei kine baroh kim dei ban pyntieng ïa ngi, hynrei ki dei ban ïarap ïa ngi. Kine ki dak ki shin baroh ki dei ban ïarap ïa ngi ban pynkhreh bha ha ka jingim jong ngi, khnang ba ngin dup lah ban ïakynduh ha ka jingshlur ïa u Nongpynim jong ngi. Bad haba ngi peit bniah kane ka Gospel mynta ka sngi, ngi ïohsngew katto katne ngut ki briew ki la ïohi ïa ka jingitynnad jong ka temple, bad ki maw ba kynsai ba don ha ka temple, bad ki la sdang ban sngew lyngngoh, bad ki la sdang ban sngewtynnad, ki la kren bha shaphang ka temple. Bad U Jisu u pynbeit ïa ki. U Jisu u ong, wat nym peit ïa kaba shabar. Ngi kren shaphang U Jisu bunsien. Baroh ma ngi ngi kren shaphang U Jisu. Ngi ïohi ïa kiei kiei baroh ba sngewtynnat sawdong jong ngi. Ngi don bun ki ïing mane kaba itynnat. Ngi don bun ki jaka kaba itynnat. Bad bun na pdeng jong ngi ngi sngewtynnat ban leit jngoh ïa ki jaka ba itynnat. Bad bun na pdeng jong ngi ruh ngi sngewtynnat ban shon dur haba ngi ïohi ïa ki jaka ba itynnat. Lehse ngi ruh ngi shon selfie haba ngi ïohi ki jaka ba itynnat ban buh ka jingsah kynmaw. Ha kajuh ka dur don bun ki briew kiba leit sha ki jingïaseng bapher bapher. Bad ki ïohi ïa ki ïing mane itynnat. Lehse kim nud shuh ban rung hapoh ïing mane, hynrei ha kaba ïeng habar ki shon dur. Nga shait ïohi bun ki briew kiba ïaid surok hangne ruh ki shon dur ha lynti ïa ki ïing mane. Hynrei kito kiba shon dur, ki shon dur tang namar ba ki sngewtynnat ka ïing mane. Hynrei kim ju pyrkhat katba ki dang shon dur shaphang U Jisu ba don hapoh ka ïing mane. Bun ki briew kiba shon dur kim ju puson ne kim ju thrang, kim kwah ban ïohi ne mane ïa U Jisu ba don hapoh ïing mane. Balei ngi shon dur? Namar ngi kwah ban buh jingsah kynmaw ki jaka ne ki ïing mane ne kino kino ki jaka ba itynnat. Hynrei ngim ju puson jylliew shaphang ka jingkhot jong U Blei uba shong hapoh ki ïing mane ba itynnat. Mynta hangne ruh, katto katne ngut ki briew ki la ong, ngi sngewtynnat palat kane ka temple. Ani haduh katno ba kordor kine ki maw, haduh katno ba itynnat kine ki maw. Bad U Jisu u la ong, kane ka temple kaba phi ïohi mynta kan sa jot. Lada ka jingngeit jong ngi, lada ka jingim jong ngi ka shong ha kiei kiei baroh kaba habar, Jisu ong, kito kiei kiei baroh kaba habar kan sa jot noh. Hynrei lada ka jingngeit jong ngi kam shym la pynshong halor U Jisu, te ngin ym don ka lawei kaba phyrnai kumba kular ïa U Blei ha ngi, kumba ngi ïohi ha ka kitab Jingpynpaw. Haba wan ki angel da kaba rah ïa ki rashih ban ot ïa ki jingod, kin lap ïa ngi kum ki jingod ki bym pat ih bha, kum ki khiew khlem pat ih bha. Kane ka long ba ma, lada ko hynmen ko para, ma nga bad ma phi, ngim don kata ka jingkwah ban wad ïa uba hapoh jong ngi, wad ïa U Blei uba hapoh ka temple, lada ngim pyrshang ban sngewthuh ïa ka jinglong ba shisha jong U Jisu, lada ngim trei shitom ban rung jylliew ha ka jingïeit bad U Jisu, ka jingleh jong ngi, ka jingleh niam jong ngi baroh kan kut ïa ha kaba habar. Kumba U Jisu ong, kane ka temple kan jot, kane ka jingleh niam kaba habar kan sangeh, hynrei kaei kaba pynlong ïa ngi kiba kynsai ka long ka jingïadei jong ngi bad U Jisu. Haduh katno ngi pyrshang ban sngewthuh ïa U Jisu, haduh katno ngi pyrshang ban ïohmad ïa U Jisu. Bun na pdeng jong ngi, ngi kren shaphang U Jisu. Ngi kren bun kiei kiei baroh shaphang U Jisu. Hynrei ngi dei ban sangeh ban puson ïa kaba ngi ïohsngew, ïa kaba ngi kren, ïa kaba ngi pule shaphang U Jisu, ka la ïarap ne em ïa ngi ban ïohmad ïa u. Bun ki Khristan kim ju ïohmad ïa U Jisu. Ki sngap shi sngap, ki peit shi peit, ki kren shi kren, khlem da don ka jingïohmad ïa U Jisu. Kaei kaba kongsan ko hynmen ko para, wat lada ka temple ka jot, wat lada ka ïing mane ka jot, lada ngi don ka jingngeit kaba jylliew hapoh jong ngi, lada ngi don ka jingïohmad ïa U Jisu, ngin kit ïa U Jisu hapoh jong ngi, kumba u Paulus bakhuid u ong, ngi long ka temple jong U Blei. Ngi long ka temple jong U Mynsiem Bakhuid. Hynrei ka jingsngewsih ka long, bun ki Khristan kim shym la kylla long ka temple jong U Khrist. Namar balei? Ki sahkut ha ka jingtip. Ki sahkut ha ka jingstad. Ym ha ka jingïohmad ïa U Jisu. Namar ba ngim pat ïohmad ïa U Jisu, namar ba ngi sahkut ha ka jingtip bad ka jingïohi na dong sha dong, ngim pat lah ban ïoh pdiang haduh mynta ïa ka jingaiei ban kylla kaba mut. Balei bun ki Khristan kim ju kylla kaba mut? Balei bun ki Khristan ki dang sahkut ha ka pop? Balei bun ki Khristan ki jot shi jot, kawei hadien kawei pat ki kam kaba ki leh? Balei ki ïing ki sem jong ngi ki jot? Namar ngi sahkut tang ka jingitynnad. Bun ki Khristan ki sahkut ha ka jingitynnad, ym dei ha ka jingïohmad U Jisu. Na kata ka daw, haba ki nongshun ki la pynjot ïa ka temple Jerusalem, ki Jiw ki la sahpret kylleng. Wat lada ki sahpret kylleng, kim shym la duh ïa U Blei ha ka jingim jong ki. Ki la roi stet. Kat shaba la pynsahpret ïa ki, ki la roi, namar ka jingim jong ki kam shym la sahkut ha ka temple. Ki la lah ban im haduh mynta khlem ka temple, namar ki pynshong nongrim ka jingim jong ki ha ka Torah, ha ka jingpuson ïa ka Torah, bad ki long ki Jiw kiba pyrking kat shaba ki don. Balei? Ki don ka jingïohmad ïa U Blei. Hynrei ma ngi ki Khristan, wat hadien ka jingwan jong U Jisu, wat hadien ka jingmihpat jong U Jisu, ngim shym don ka jinglong ban pynthymmai ïa ngi. Namar balei? Bun ki Khristan ki sahkut ha ka paper, ki sahkut ha ka kot sla, kot ki sla. Lehse ki sahkut ha ka baptism register, baptisma register. Ka kyrteng jong ki ka sahkut ha ka baptisma register. Ka kyrteng jong ki ka sahkut ha ka marriage register. Ka kyrteng jong ki ka sahkut ha ka jingpynskhem register. Ka kyrteng jong ki ka sahkut ha ka communion register, first communion register. Palat ïa kane kim pat ïaid. Kim treh ban ïaid sha khmat. Kim pat pyrshang ban ïohmad jylliew ïa U Jisu. Dei na kata ka daw U Jisu u la kren kumne: Ki dak ki shin aïu? Wat nym tieng ïa ki dak ki shin. Wat nym sngew khuslai haba ki briew ki wan kren kane katai. U Jisu u ong, wat nym sahkut ha ka jingkren khana. Lehse kin sa wan kren ha ka kyrteng jong nga. Hynrei wat nym ngeit ïa ki. Namar lehse kim don jingïohmad U Jisu. Kim pat ïohmad ïa U Jisu. Lehse ki pynlong ïa lade U Blei. Ki pynlong ïa lade U Jisu. Na kata ka daw ngi kren shaphang U Khrist lamler. Bad ngi donkam, ko hynmen ko para, ban puson ïa lade, nga la im Khristan katta snem, hynrei haduh katno nga la im kum U Jisu? Haduh katno nga ïohmad ïa ka jinglong U Jisu? Haduh katno nga la ïohmad ïa ka jinglong kaba U Jisu pynpaw lyngba ka jingim jong u? Haduh katno nga la roi ha ka jingïeit U Khrist? Haduh katno nga lah ban ïeit ïa ki hynmen ki para? Haduh katno nga lah ban isynei ïa kiwei? Haduh katno nga lah ban im khuid? Lada ngam lah ban im khuid, lada ngam lah ban roi ha ka jingisynei U Khrist, lada ngam lah ban roi ha ka jingïeit U Khrist, lada ngam lah ban roi ha ka jingsngewrit mynsiem, lada ngam don kano kano ka jinglong jong U Khrist, nga dei ban sngewthuh ka jingtip baroh nga la ïohsngew, nga la ïoh, kam shym la seisoh ha ka jingim jong nga. Na kata ka daw, wat nym peit ïa ka habar, rung hapoh, rung hapoh U Jisu, bad sngap ïa U Jisu, im kumba um im U Jisu, im kumba U Jisu hikai ïa ngi, khnang ba ka jingim jong ngi ka long kaba seisoh, ba ngin ym donkam ban tieng shuh kino kino ki dak sawdong, hynrei ngi long kiba la khreh barabor na ka bynta ka jingwan jong U Trai. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, ba ngin dup lah ban im kumba im ma me, ba ngin dup lah ban rung jylliew ha ka jingïeit jong me man ka khyllipmat. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. hynmen ko para, to ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, U Nongthaw ha ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la thep ïa u, u la thiah sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. 371. To pdiang ko Blei bakhraw, ka kpu bad ka kuri, la buh ban sa kynmaw ki jingshitom U Khrist. Pdiang ïa ki jingaiti ba ngi tyrwa ha me. Peit ïa ki khun rangli ba ngi kyrpad ïa me. Jingïap U Khrist hyndai ha Mass ngi ïai tyrwa. Jingkñia ngi pynthymmai, ko Trai to pdiang sngewbha. Pdiang ïa ki jingaiti ba ngi tyrwa ha me. Peit ïa ki khun rangli kiba kyrpad ïa me. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To U Trai pdiang ïa ka jingkñia na ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh baroh bad ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka balang bakhuid jong u baroh kawei. To pdiang ko Trai ïa ka jingtyrwa ba kyntang ïa kiba me hukum ïa ngi ban aiti kyntang ha ka kyrteng jong me. Bad to pynlong ïa ngi barabor kiba kohnguh ïa ki hukum jong me. Khnang ba lyngba kine ki jingai yn pdiang ïa ngi da ka jingïeit sbun jong me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ki sha. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut. Namar wat lada mem donkam ïa ka jingïaroh jong ngi, pynban ka jingsngewnguh jong ngi ka dei hi ka jingai jong me. Namar ki jingïaroh jong ngi kim pynïar ei ei ïa ka jingkhraw jong me, hynrei ki ïarap ïa ngi na ka bynta ka jingpynim lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Bad kumta ryngkat bad ki kynhun rwai jong ki angel ngi ïaroh ïa me bad ngi pynbna da ka jingkmen. U bakhuid, u bakhuid, U Trai U Blei ki paid, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai U Blei shajrong. Hosana ïa U Blei junom. Yn ïaroh ïa uba wan Ko hynmen ko para, to ngin thrang naduh ka dohnud ban dup dap da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid, ba ngin dup ïoh pura ka jinglong U Khrist ha ka jingim jong ngi, ba ngin dup lah ban ïohmad ïa U Jisu, ba ngin dup lah ban kylla kum U Jisu ha ka jingim jong ngi. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi, da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la leh bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, pynkhuid ïa ki mynsiem hadim pynkhuid, pynkhuid pynkhiah ïa ki bapang ki bashitom. Ïada ïa ngi na u bymman, na ki klam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u kpu, ba ngi die na kane ka kuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem, namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me, ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, u Wilbert Marwein u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai kumba U Jisu u la hikai ïa ngi, ba ngin dup ïohmad shisha ïa U Jisu, ba ngin dup im bad U Jisu, ba ngin dup long shisha kiba ïeng sakhi na ka bynta U Khrist ha man la ki bynta jong ka jingim. Ngi duwai na ka bynta kiba pang, kiba shitom, kiba duwai bad shim bynta ha kane ka Mass bakhuid. Ngi duwai na ka bynta ki khynnah skul baroh kiba dang pynkhreh na ka bynta ki dang pynkhreh bad thoh ïa ki exam jong ki, ba ka bor Jisu un paw ha ki. Ko Pa jong ngi ba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi. Khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh. Katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor, ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ïoh ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingïeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Khrist to ngin ïainguh markylliang. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih u Khun langbrot jong U Blei. Ha khmih uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shong hok ban wan rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong tang ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa thiah hi. Jingim jingïeit me ai namar jong nga, bad nga ngam lah ko Trai khlem da tyrwa. Ba ka jingim sngewnguh, wat la nga duh kyrduh. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me, ngi ïaroh ïa me. Namar ba me la wan hapoh ka dohnud ka mynsiem jong ngi, haba ngi la thrang ïa me, mem shym la kyrngah khlieh. Me la kloi ban aiti ïa lade na ka bynta jong ngi. Me la pynrit ïa lade ban wan ha ka dur jong u kpu. Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Pynshlei ïa baroh kine ki khun kiba shim bynta ha kane ka Ïukharist bakhuid. Khamtam eh baroh kito kiba shim bynta na jngai. Ai ba ka jingangnud jong ki baroh ka long kaba seisoh. Me nang pynlong ïa ki ki khun ba ïeit jong me, ba kin ïohmad ïa me kam shitrhem ha ka jingim jong ki. Ktah ïa ki baphang kiba shitom. Pynkoit pynkhiah ïa ki mynta. Pynkhlaiñ ïa ka met ka phad jong ki. Pynkylla kaba mut ïa ki nongpop. Pynthymmai ïa ki ïing ka sem jong ngi. Khamtam eh ki ïing ka sem ba kynrung kynrang, ba dap da ka jingdum suda. Kyrkhu kyrdoh ïa ki khun jong ngi. Kyrkhu kyrdoh ïa kiba ïeit ba thoiñ jong ngi. Pynshlei ïa ngi baroh ko Jisu, ai bor ïa ngi ko Jisu. Pynthymmai ka jingim mynsiem jong ngi iwei pa iwei mynta. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. To ngin ïa duwai. Ngi kyrpad ko Blei ba don bor baroh, ba ïa kito ha kiba me ai ïa ka jingkmen ban ïoh bynta ha ka jingmaïa jingblei, men ym shah lano lano ruh ba kin khlad na me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Nga kwah ban pynbna ïa phi ha u bnai December, naduh 14 tarik janmiet hadien ka Bible Convention haduh 18 tarik janmiet, ngi don ka jinghikai kyrpang bad halor ban pynroi ïa ka jingngeit bad ka jingïeit ïa ka ktien U Blei bad ka jingduwai. Kito kiba don ka jingkwah sngewbha phah kyrteng, khnang ba ngi pdiang tang khyndiat ngut, namar ba ngim don jaka shibun. Don uwei brother u wan ai hikai biang ïa ngi halor kine ki phang baroh, khnang ba ngi lah ban pyngam jylliew ïa ka jingngeit bad ka jingïeit ïa ka ktien U Blei. Bad kumjuh ruh nga kyrpad ïa phi ban duwai na ka bynta jong nga katba nga leit ai retreat ïa ki novice jong ki MSMHC sisters ha Guwahati, bad ngan leit ruh sha kawei pat ka jaka ban ïalap retreat haduh 10 tarik. To sa nang buh jingthmu bad duwai na ka bynta jong nga. 314. To sngewbha bad to kmen, u ong U Trai, ka bainong bakhraw ïa phi ka ap hangne. To sngewbha bad to kmen, u ong U Trai, ka bainong bakhraw ïa phi ka ap hangne. Suk kita ba duh ha la jinglong mynsiem, ka spah burom ha u Kpa bad u Khun u Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ba mynnyngkong, kumjuh mynta, barabor, junom la junom. Amen. Ïaroh ïa u Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.